Myntri Rangbah Conrad ke Sangma rynkat Bah Shakliar Warjri Myntri ki pynroi sports ula Pynkup Burom ki Samla ki belawan phai na lympung iakop Khyrwait Kti lani ka arm wrestling ka Shillong Maldova Eastern Europe ki belawan wanrah nam jingjop ha ki kyrdan bapher. Ia ka jingialang Pynkup Burom la belong ha KGP Assembly Hall ha ka baladon ki riew khmat na ka sports department ki nongialam niam bat ki seng bhalang. Ki Samla ki belawan wanrah nam jingjop ki kentup ka senebi singkli mi sngob harambai Starina Jaran, Hubert Paliar, Margaret Pathau, Bat Usamla Donbor Rumdong, Ubalara Ekanam Ladu Hakalumpung, Mr. Asia Pacific Senior Category Gold Medalist and Overall Men's Physique Arajar Arpusau, Bat Ubaningkong Banyo Ek Licensed Professional Nanongba Manila, Philippines, Bat Yu Samla Johnny Nongrum, Ubalayo Ekanam Ladu Hakajingakop, Middleweight 6 Bidang Fighting Championship. Kari India kalajap kat santli ki takma na kini kajinga kun Khyrwait Kti ne kini ki khandai tali lara da ki Samla na Meghalaya. Myntri Rangbah ula yoro da kajing sngo sarong ya kini ka nam balawan ra da ki Samla jong kini ka Jylla ha kajinga kop lumpung ba jong ka perthai. Ula yathu shen ka sorkar Jylla kan pynlong ya ki Inter-Constituwensy Football Tournament ha ka bahan riew phau tali ki team kini ka nam ladu. Kani kajinga kop kan long ru kajing penkre ki Samla bandon kamet kaphat kapatbit bat ka bakwat bakya. Ya kini ke tournament in pynlong hadian ke Meghalaya Games ban 1 ula